Kuble yupi baro ni wanlam yupi syakani ka program Doctor Speak halor kapang ka jingit nyam bat ka jing aitika. Hakani ka program janmiet la yashimenta di Dr. R.S. Lindam ibadi medical lecturer cum demonstrator Regional Health and Family Welfare Training Center Shillong but ikong Bakordor W Banet ibadi in layo ika National Award recipient house nam Arajar Kakandai ibadi ru principal joka Paryong High Secondary School be ex chairperson of KGB Synod Sengkenthai Dukot Committee jongka Balang Presbyterian joka Paryong Tingi ai kuble i Dr. Lindam but i kong bakor pa ishimenta ka program Doctor Speak but kin batai shy ngi halor ka ni ka phang ka jingit nyam but ka jing aitika ti doktor ka jingkli jonga ka bini kong ka ya chapi ngakwa bantep kum i doktor kum nu pisham shapang ka ni ka jingya de jo ka jinget ba ka jingkot jingkya ka ba kentup ya ka vaccination but kala jingya da kuble shibone akong daya mangbanta wa ngiela bani don ringkat langkum dia kini ke program kum juru ya i kong bokor ti namanta kata ka jingkli jong phi hoot kum ke doktor ka tria karyang jong ka kot ka khia ladangan pej na do ki snam ha jing syam jong ha kan halani ka jing yo i na do ki por ki ba menshwa ndai te nyu i hi kini ki ba menshwa ki ba kham ha shwa jong i ki badon ha ka jinget ni i ba ki bat ka jing su thu jong ki bat kum ju baro hi kum banget ha ublei ngi don kata ka jinget ba ni dei ki jing thau ki jong ublei ka baning kong dei bangi dei ki jing thau ki jong ublei ka ba ar bat de ni don ya ka ni ka met mo ka dei ka do ka ba la ban puot ka wi ka sngi kan yap bat kan puot no kata ka wei ka ba ar nang ta ka balai pa de ka long ba karon ka jinget ba kat bangi dang sa em ha ka ni ka par thai hi kamot nginum la ban laj na ki jing pang mat ki jing shitom ti ki jing mo ki ba bon kham ta ma ka lyang ko ka ka khia ngi ma ki jing ki jing shitom ti na kata ka daw le si ki ni ki ba kham ha shwa jong ni du ki lai i kata ki don ha ka jing han re ki i ya kata ka jing long do ka jong briu bala ban ngat bala ban shalen shop ha ki jing shitom nama kata ka daw ngi la ban yo i ki sakhi mo ngi la ban ong yo i ki hospital ki bala seng na do man shwa de ki po snam dei ki yang ha do man ta ngi dang don ngi la ban ong hang ne ha ka sol jongi ngi yo i ki hospital ki dang ai ka jing sakri ne ki briu ha do man ta ne ki bala seng nong rum ha ka ta ka jing ngi la ban ong ka jing ka stan ka jong ki reng ki nget ru bangin don kam hi ya ka ta ka jing kot ka jing kya kan bangin dang em ha ka ni ka khando tina ka ta ka daw ngi yo i ya kita ki jaka sumar la ni ki hospital kiba shisha ke la ai ke jing sakri ke babahar ki phau snam mat hadu kan ke khlemat ke mentaru prengen nom ong atang kata ka liang jong ki nong jinget stan nila bani iru kum ka Ram Krishna mission dei ka Ram Krishna mission lok la dei ka wei ka mission na ka jinget ki bo na ka Hindu mo background nila ban ong ki bale ki kam babha ling ba ka jing ai jing sumar jing ko ka jing khia ki let shakinong kendong mo ki don ki mobile team ki mobile van na du ki por man shwang shu is ki nong kandong ki let ban ai jing sumar ki brio ki ban kam ya ka jing ko jing khia mo kam tam ki por man shwa le nang duna bha mo ki jaka sumar ki nong kandong kli ka ba ar pat kalong si ikong bakor mo te kong itip ki senyam bat ki nong yalam nyam ki don ka bentah ka badan kam manyale persai ka club COVID-19 ka jing don bentah ki nong yalam balang kam tam ki kenthai mo kimba kiba pantur syakmat hakan ni kapor ka klamba kala banyadai naka stigmatization ka jing syak kan tha sniu kabat ka jing penya pher haka imlang salang ba kalong kalat ai jing hikai banyada naka jing priang kanika jing pang kat kam ka ba tremo tike e ka jing smo jopi halor kan ni kong kumnu ki kinthai kinlong kan nuksa ka babha kumba ong haka kantinong we ki role model haka imlang salang hakum kan ka por klamba COVID-19 Then kong kublish buat kong daya nam ta kini program kum juru i Dr. Lindam badan lang kini kapor. Te ban jumpa pi kini ke jingkli jong pi ka badan kong kini ka stigma mo ka dei ka jingkan tha dak sniu le ka bapen but nam sniu ka dei kini ka wan ra ke jing ya per ya ki brio ko wan ra ka jing pen siap tieng bat ka ai ka jing le ran nang ta ka pen long ru ki brio kan jak buram dei tang ha kanu ka bentan re ki popun ki liang le se kala bandon ka jing ya dei im ka jing ya hagajing imbrio
Bat kan ni kakta bahaya gitu ki bangat akan ni kejimpang coronavirus menta. Kakta naduk ki nong sumar. Lek singela ayo sengo ki keren kakta wat ki doktor ya ki nurse, ki asha, ki nong yarap ki pun ki liang. Ti kakta ro ki bahaya hasem jong gitu ki bangat ya ni kejimpang. Bat mendai tang yakin rei kakta ro hadu ka imlang salang. Ti balai ka don kum kan ni ka stigma la ni kan ni ka jingpen but nam sniu. Lek si ka daw ka bangil aban I ka di namar ka di ka jimpang ka batamai. Te baro aba ka tamai te ki brio kim ti kena. Msung ti kena wat la da batai ki doktor ne ki sung thu ba ka di ka batamai. Te ka don ka jing syap tiang. Te pun sien ka ne ka jing syap tiang te ka pen long ki brio ban keli ka ka banja. Te ka long ki wan ki arta tiang ki jing arta tiang kum ta ter. Te la da om tem la ne om don ba pen sange ka ni kanang sniu te mentangi kum kajing day coronavirus kala ban long ba om la wat ban yada la ban long ba kini ki daw ke pan long ya ki ba bom la ban senchar kinum salia shu ban yada ya la deru ma ki sha kran ben le se ki wat lat ban yada ya la de te ka yang ka sem la ni hadu ka imlang salang kanang pur kanang priang shu di wat hadu bakim salia shu ya kajing imla jong kala ban ongam sengo nada yapru namang la sha kran ben palat kum kita kala ban mi tinak ta kadaw ngil aban ong kapenduk men sim ka jing syap tiang ka bajur ya ki brio ka penlong ya ki bakin ri no ya la di la si kanang ban like na kani tinak ta kadaw kum ki kentei ngil aban ong hoi baro ong don ka benta ka bakraw hang ni han rei kum ba phila ong bentan ba kham tam na ka leng jongi kum ki kentei kum no on yada le si ngil aban ong iwe na ngi don ka benta ban yada lani banyarap na yaki bamat ya ni ka jingpang mo kata ka wei ka mut ngi nyarap yaki wei tingi dei bandan kata ka mensim ka badan ka jing sung tho yaki tu ki bamat ya ka tu ka jingpang kum no ki sngau da ka jing subun le se ka tien ka thli ki bangi kren kum ka nuksang ya tu e phi men chem snem ha ka ba ngi persang ban ai ka ni ka awareness kum no ban ya da mo ki don kini ki la ya da ki bangi trilang ba ki jing seng kan thei kum ki don kini ki bateri mon lai lut kum ngi kenduk kum gi not east network ki pa ki wat ki kan thai ki ong manu ban yarap lem ban ai ya kan ni ka jing pen sai te da ka jing leng ba ki jing patha ki bang yo hina ka kot ka kya na ki doktor ki bala pen bu lu pai ki tu ki jing hikai ni persang ban let ken leng ba ki ni protocol ban let ki yeng te ngalap ka wei ka jing ja ka wei ka yeng ha bang mut ban let ai ka jing training ka jing hikai ya kata ka yeng iwe ilong kemi hang tai wan pasio kan i ong katai ka yang kia sha set kita ki kena ki padang wan pai na bar mar sun ong kata kentien sha set ni la song thu ala dei lupa kata ka we ka kentien ka ba Asha nyu ben asa nyo ben lupa la penya per lupa ding la persang ban hikaya kata ka benta dingi don kam ban husiar ka ka kentien ka mangi kren ka ka bangi le mata pa don ki ba ngata ka ni ka jingpang kum nu ban yarap tikum ki jing seng kan thai shisha la dangi dei ka jeli ka baret ro ngiu i bata ka jing trilang ka jing seng kan thai balang rengkat bat kini ki corona management committee ha ki shno ni persangkat bala banyarap lem yaki ka wei ka long da ka bay phone ngila ro ban visit halor ki protokol ki kendon ka malong menne bat kata ka long banyarap yaki bangat kini ka jimpang ha ki babun ru kom ngidon ki lat la dangi mon kum juru yaki frontliners bat kum ong menne ki doktor ki nurse ngidon kamban ai man siam yaki namar ngi osngo ki don gitu ki ba la ban ong sha pet khmat mo ha ba ki wan pai ki yeng wai la ni ki wan pai ni ki jakat trei ki jongki tingi don kamban ai man siam yaki krishana ki jing trei jongki bat kan shailem yaki weiru kata kalong na kaleng jongi banyarap ya gitu ki ba sha han rei ka wei pat na kong dayang kwa ban pen pau kumno pat ladang ingat eladi kumno pat ladang ingat eladi ha ka ne ka bangisha stigmatize Masih kuat banyak tu kendiat nak kedian ke jung ublay mo. Dia ke don ka sibon ki jingja ka Bible jing sisa. Tamang kuat banyak tu tang ke jingja ka biya debat ka ki jiu bat ki Samaria. Dia ke don ka wei ka kentei nong Samaria mo ka ba lasya nyoben ya ke imlang salang je tu lengkot kumta. Bat kam day shu ban yat ha ka jakayu Ibreu. Dia ka wei ka sien ka let bantong ha ka por kamut ya kenduk ya no ro. Namarkan ni kelak syak stigmatize ka imlang salang. Kampoi perkat batkan ya kenduk penbandau Jisu. Dia hang tu kibal tip ikan ni ka jingja kin puli naka kitian ka jung ulay naka gospel jung Yohanes nginyu i hang tu ba kalit wat bat kayo penban daka ka jing im. Kaya kenduk pemanyu Jisu ubalong
uba ai kata ka ka jing im haka bat ka bakut jong ka ha kata ka jing kenduk bodi jisu ka ong ngaru ngakwa ai kene ka bat kam sngo i isu kalit mare shnong banyak tu lem peleng don ki bom shim lakren ben yanga te ka sedang ka jing im ka bat mai jong ka tengok pa ban ai man siam kini ki wei la da ki don ki ba ngat ta kan ni ka jing sha kren ben ki de ban slur kim de ban ri kim de ban sep tieng de kim kan mau ba don ki wei pat ki bai rap la da ki tur chak mat ban kamu nya trilang kan na ki liang mero ar liang kan te ujisu ulong ubas ngolem ngin pan pau kata ka benta ho ngin buat ki kendon ki protokol baro ha ka ju ka por ba ngi de man sumar bangin laj na kan ni ka jing kren ben ki wei pat Kubli shibun kong bakor halor kata jembatai jong pi basutanat te Dr. Lindem ngashka ban clear pi mo ka detang ka continuation na ka jing clear jong question ji kong bakor pidi doctor ru na ka health department but pidi ru ikan thai brio but pilai I ka ni ka COVID-19 situation ka bala yat mentala arsnem but pilai I bun jat ki jing jane te haka experience ru pi ba ka jing shem ru pi kom I doctor ba ikan thai pila ban batai ka personal experience ka bakta e pi ru kata-kata bangim de bangin nyobe ni ki bri ki basitam na ka COVID-19 ndringi di banyarap I we pat haka ni ka por ha larang ni perkhat mo ka tu ngila ya lingba bang treasure field ni na kombai on kong bakon men ne maka deng ke jeng pang ka bathamai ki bri ki long kul marjing mot ba teng habang ni thu ki ba ho ni phone ma pila yo ka report long positive ki don ki bri ki ba mangim yo iya ki mo ni syukran kom tu le si ngim la ban sngu thu shisha ya ka ta ka jing sngu ko ba don haki mo ma teng kin kalong kom ta ho mo sngu kom ba ki la pediang hari teng tang hadin sikenta la ni la shai kala kumangai kan ba I kom ne kat ka jing sngo ka jong ki sngo thu hi peliang ba ki don ka jing kta bha mo don ka jing kta ka ba khrau ha ka la da kalong ila ba ong ba ki yo ngat hau tau jing stam ki la sngo bo la de we ba khrau ba kin sha set mo ko bong men ne ngin sha set ngin sha fait ha ki we kim kwa ba ki we kan te wi ta ki te kalong ka na kata ka kalong kam dei ka masuk ya ki bri kan ba kin pingkin chup pediang ba kom tu ha ki tu ki por kiba dang sedang tiang dai kat wat kat dang yai ka poro ngam kampat dai ka sok ki brio le asian ma ki dang don ki bam pedang hiru dai wat hadon kadang don kita ki jinjar ti na kata kadau ki kadang long hi ke ka ba ki brio ki dang dai ban mi na kata te to come out of that ngim dai ban don gono kan jing son ma kan ka jing stam ka dai tang jing stam hi udai khanyang jing pang tingen le akum ubaya bet hado kata mo tingim dei mangi ki bang kwa ban yo tau jing pang mangama pi teng na kono kam takadaw ngi ai kita ki jing kai kum na bangin sumar le ka bakhat do ngi la sumar le la dong ngi yo ai kam kum no tau jing stam ro nas ngo ba ki bre ngem dei ban don ti tai jing ngo pher ai ru em ni ki bre ki be ru ngem dei ban pet pher ki tu ki be yo ma ki ni ki be yo ki dei ban don ta jing ngo scam ba ngin long pen ban ki nuksa na banta ki we namar wa yo si shap ki don ki khap ki beja ki bangam la ma tu ang mo ki ba ba ki break la ikendu pat kom ki ka team ha ki snong ni la ikendu ki jing ki ba khra do kata ba ikendu ya ki kom ki ni ki kes ki ba ki brew le kim la ati ban pedang na kim la ban sngu thu ni ki la sngu ka de ki ka ba kot jong ka jing em ka jong pi si kata kata ti ni iya kata kadang hi ka stigmatization mangi ong lan kata ka jing le si ki bri ki sngo la dan bas sngo dan bakran lu ha ka jing sngo la jong sngo kum ba ki bri tingi ha ban ya le appreciate kata ni ha ban fight de kata nyen dei ban sngo ka dei ka jing stam la da ka klem pen sitam hiru tingin si syong bet ka protokol ngin buat ka bang dei ban le ngin isolate la di ka exposing mo jong nang ta la dang ni dan ha jing stam ni yet ka jing sumar ha ka por ka babiang mo kum kita ka ni ha ban ne ngin dei ban ni dei ban wan te have to come out of that mo ngim di ban dan buri ala di yo kata ka jing mo jing par khat ka kata ne da ka bang yakran da ba pidan mano pila ban ni selap pila ban council katakan ya rap si bon ngim dei ban snap ha di
ti ka jingkli ka ba yang jonga ya pi kalong ba nakalyang ka tanat jong ka kot ka khiapat piju yit jingarap ne jingkershan ki ko hot kinhun jinget bat kumnu ne hakanu karukong ladang juba bet silan ni kalong hoot habit ni kata no yet ladangin pet bahap de ya kan ka jinge de sia ta ka jinge yet ka jinge rap iwe na kan ka we ka tanat kan ka we ka tanat ni laban om tengin pet ya ka ba men kamen shwa mo ha ka experience jonga kan ada kan mau na do banga mo na do banga long doktor hi ngasi kan mau na kapor ngasa khat nei na ki balang la ni na ki mo ki ba fer ki penlong ki medical cam na kata kada pi kini ki balang nama ki don ki jaka ba fer na ta pat ki i ro ka jing don kam jong ki brio jong ki la ni ha ba ki let chik tu ki jaka ki i ki jing don kam le se ka liang ko ki don kam kini ki brio ki don kam ban yo da wai ni ban yo jing kai te ki penlong ki health cam mo ni jo medical cam tingi se sa khat kom tu mo na ka por ki ba bon ki doktor ki chule ya rap ya kata ti kata ki le hi dam dei tang na kalyang jong ka jinget ki ba bon ki social mo organization ki ba le kata ti ni julet bah mo ti ha dangi pet kat kom ka jingya jong ka por ba den nei ka jing kat ma jong kawan kan ni ka ka bangi haban approach pada mangi kelah na kalyang ka ka kya ni haban yet dei ka jing rap jong ki trong ki kinhun nam mo ki kinhun jinget ki kinhun balang namar balai yang kan mau khamtam ha kini ki mass vaccination yang ki balong kham long pai ba no ni la don ni kini ki mass vaccination ma thai da pi kan mau no do ka meningitis ho na vaccine nang ta ka GE mo Japanese encephalitis nang ta ka last ketika measles rubella ka ba ha ka tu kan mau nama ni duna bah mo ni po district jung ya ka ni ka jingwan sa khamat jung ki bri ko ken shem ni kini kila jing da ding baki vaksin na kata kata ni la le kat bala ban yet lat manu bala ban rap ini te ha ka tu ka po ngaken ma ni la kham pet kham sa khamat bha ya kini ki nong ya lam mo na ki balang bale ni le ya kendu ya kiru akan ma ni la le kendu kat tu kat ni ki balang kinong mi khamat jong ki mo ai ki thi ki ban pan jing rap lem ki kumno bakin kentu lem ki ki nong bot mo ki burial ki betan ki balang ni jong ki bakin small thu e jing don kam jong kani ka jing ada nama ke tu ka measles rubella vaccination ka dei na ban ta ki khanna ma ha tu ka por khat san snam jagum kuntu te na ha tu ka por kam long salon sare bro ne ka long kat tu kat ni ka age group la bo mo te ni let ha tu ka por tengah kan mau ka jing sedang tu ka por ni khot du ki meeting ni ki pastor ki nong mo ten masam ni la ban ong ni ki nong mi khamat jing balang hari ni i kadang sedang na kata kadang ngem pat i ka result thang tong tu ni i kain ba hadu kat nu ka yarap mo ya kata ate hari ha jing wan jong nu covid haba wan u ni ti pijo i baro na baro ki liang i jing yarap nei pen lagi dor ba nong ne pen lagi liang kanu ka liang baro pat na ka liang jong ka kunhun niam lo ni la ban ong kham tam man ta ba ka la ya ka ni ka vaccination dei te ka ni yet ba ka jing rap jong ki kanang ba ken la ban ken tu mani ban pen sung thu ela ki jong ki brio kum no ba ken wan sa khamat mo ba ken nam sung thu ba kala dei ba ken wan sa khamat ma ken shem ya ka ni ka la jing da dei de na kata ka daw ni siyo i ka tu ka ni ki balang mo ki ba play ki school ki jong ki ai ki school ki ai ki center jong ki balang jong ki bakin longkum ki vaccination sites mo ki session na tangi yo i wat na ka sengkhasi mo sengkhasi ka ai ka school hang tai ha jayaw bakan longkum ka community quarantine center mo ka sengkhasi ka play ka ai ka ta ka ai la ka ta ka keti ka mon keti ka diang mo ngiyong bakan irap lem ha kan kaliang pipet ka guru dwara hang ne hang turu nama hatu ki por ni la kan mang ong ani duna oxygen ha duna la ban duna ma ki kes ki sendet ki bangsan tika kas ngodon kata kajing balong urgency la kajing suker ki akajing don kam ya oxygen te kini na kaliang jong guru dwara ki la pen biang ma thai ki dur ngi ki jaka ki biang ha ang tai ka oxygen bayo dan mano badan kam ki la ban le
ban tang ban yo ring itu kali air oksigen te kata ka yang nyu i kata ka jinga trailang ni haban yet ka jinga rap naki bat ni so kemen habang nyu i si syam ni don ka jinga trailang bat ka ni ingi sngudon jingkan men dai namba kin ringkat bat ki nyu ban nang pen kiu kata ka liang jong ka kwat ka kya bat le siru ban nang pen sung thu ikip kham tam ka liang jong ban sim kan ka jinga da mo ka liang jong ketika kadai kata bapak tay mo pi doktor na mangihap man nyatri lang ban cepat tang nakajing nyatri lang la ban rat din kom mo ya ganika jing sitom dai ti kong bakor pat kajing kli jong ai pi kalong ba bon ki kinthai ki batre ha kini ki benta ba khmat du kom ki frontliners ne ha kani ka thma persha uni khunyam jing pang covid-19 but kajing kta na kani ya ki kinthai ka jurpha mo nyamla ban you ban dina ya kata kan ti kumno pi perkhat ba ki kinthai kin le ya kani but haba ka jingkot jingkia but ka jinglong jingban nang ta wat ka emlang sa alang ru ka shanya haki namal ki hap tre kum ki frontliners but ki di ki kimi ki di ki lok ki di ki men ki para kan thaimu ti kumno pila ban ong halor kani ho da ku bi sibon kong daya ya kani ka benta ho shisha ka ki kinthai gidan ka benta ka ba kraw day tang ha kan ni ka por covid mereka imlang sa lang hi te ki bubun ki benta wat la kham tam mangi ka jat ben riu jongi mo jat ben riu khasi ngi don ka jing kle jing kit kle ka bubun wat la kum ba ong ru basadang ba day tang ki ken thei kan ka jing kit kle han re ngi don ka jing kit kle kham tam ban te ki kun ki ti jongi te ka basadang ka jing dei bat kan ne kum ki frontliner so ni tip ki doctor mo di ki kum ki long kemi ki ba ban yarap ki ga semro ki nurse ki ba khambon ki ki ken thai mantangi pet ki asha ngi kran ki asha ki ba mat ki jing ki ba bon ki liang bat ba ki ro ki pet ki yang ka sem teng tang ya ka ban pendap ki yang ka sem to ka sting batai bo ong meneru ki mat ki jing ki ba kraw nang ta mentangi don pa desa kini ki kumangi syam wat lang la an batai le si ijeli ibaret namar kani ka jing don coronavirus ngim la ban let chaki wei pat ngi sedang na i jakala jong ngi sedang na yang la jong i jakala jong ngi i hang tu ki asha ki jongi ngala ban ong ki jongi ngi nurse ki patrai bat ngi ki phc ki doktor ki nurse ki ban hang tu sakirang ba shnong bat kum ta ter habang i kini ki ka ban kong sngoba la da mangi ki kan thai ngi la ban sumar ba ki yang la jong na du ka jing khuit le se ngi la ban ong kumbangi perkhat la ngi le cheno ngi kai kumno ban buat ki kendon ki protokol na poi sa yeng kumno ban le khoi hi kai ki khun kumno ban sai sabon ban kum ta ter mo ki protokol ki ba paro ngi la tip dengi bam ki jing bam ki batei ki ki ban yada ki no ki jat jing bam jing di ki ban yada yang ngi la ne ki ban don ki jing yarap na ka ne ka jing pang coronavirus mo te kum ki ne ki le se ngi hi kai ro ya ka jing mut jing perkhat ka jongi ban like na ki jing song syap tieng la ne ki jing arta tien kum ngan pen kemau na kaktin ka jong blay upol ong jo timothy ong ba u blay u ai hangi ai hangi ka man sim jong jing syap tieng riu ai hangi kum man sim jong ka bor ka jing it ka jing le adakar te la dangi sedang kata na yeng la jong la sumar ka yeng la jong ka wei pa ka wei ka long yeng ka don kita ki ken thei na jikit kli asno ki mlang sa lang bro ka wei ka don hapedeng ka jing yada ho ya ka jing imbrio ngi mat sibon ngi mat la dangi la yada ngi la thau ki lat ki lenti kum no ban le banya dai la de ngi la yada lem ya ki wei ro te na lor ka ni ko mo ong mantan ngi don kata ka jinglong men sim ngi kai na du na yeng ya ki jinglong men sim ka pas kem bangin ngi bi ya kita ki jing hikai ki bangi yo i ka ki ni ki singi ki menta but nga kum ka kristan kum ka banget nga kwa ban pen dapru ikene ka bentak ba don kam ka bang syama ka jing em jonga ka long ba kum ki long yeng ngi don kam ban don ka jing duai ka jing shania lot ublei rengkat da ka politis tana ka tien ka jong ublei kenapa ngin so scam ka baja ti kata ka long katu kat ni ke ba kum ki long yeng ngi dei ban le hala ka jong ka yeng ti kum juru ngi don kampat kum ki ken thei bangi nyarap ya ki wei ti kum ong menengi ngi don ki jing seng ken thei ngi don benta banya trelang ba ka balang ngi dei ru ki babu ngi dei ki khot ka corona management committee hasnong ha ka bangi la ban trelang bat kirang ba shnong kum kan nuksa ngan ai nuksa syaka jing seng ken thei la jong mo wat langi dei na nong ken dong ru kum ong mencam snem ha ka women's week ha ka tayo ju ki ken thei ha unai julai ka dei ha ka por bangi dang ya khangdam kum nong in le ni sim ka wei ka program ka to ka tayo ban khot ni nong trei na ka health department ban ai jing kai sapang ka jing tip ka ba company ya sapang uni uknyang jing pang ni print ni tho
Pan ni penderung cakap apa kau kelong yang sam ya ki. Pada ke juga por ki padon mobile ki bala don YouTube ki pet ni bu ya ke jing keren jong i hak YouTube. Bat ka long ka jing kerku ka ba crowd macam snam. Teman tahu snam pat kawan ka ni ka tika. Ni pen bet sada i way pat i kun samlai bala kam rangba i badai i women theologian mo i ba kam tip kam benya ya ka Bible. Ya i ta ni pendan kami ka ni ke jing keli jong pi ka ba ilhi kai sibuan yang ni hang ti ong ka ka benta jong ki kan thei hak ka por ka ni ka klam covid. Kan nungut ke bayo sengau ka tu baru ko ki long yang itu area jong i jaka jong i kala yo sengau. Tiki ya tu kan pateng ya kiwei. Tikum kini kijing hikai ngi persang ha ibor ibaret hanrei ngi nemla lada amdei. Kajing trilang parakan thei tada ngi mia seno bat ki rangba naki kenhuan ki bapet bat kham tam ro naka health department. Tingi la ro ban pendai iki program ki baper ki awareness ki baper bangin khot ya ki doktor ki nurse bat kum ta ter ya kaban ngin ai ya kini kijing hikai. Pakai ke bangi internet kalong ha kijing tre jongi ki ken thei hang thi kumang ong mane sa chisian wat la ile jing tre baret thei jaga ibaret kijing yu kalong ba na ki para dekhot jong i para kan thei mo ha baning kong siap tiang kong kum no ngin ya le ya kan ni padeng kan ni kijing khang dam anang yu i pen ban kata ka man sim jong kijing tre lang katu ka stigma ke bangi keren mane ha basdang ka jak suki kini ki break bayo positif ki mi sakmat ki ompet ka don kani ka jingpang bat pidei ban le kumta ki doktor ki ong yanga pangandei ban le kumta bat kumta ter ting yu iba kani ka mensim jing arab ka kiu ka mensim jing snaulem ka don bat ka ai ka jing hikai ngasau ba nga ka don shisha kata ka jing hikai ka ba ra ya ka jinglong mensim ju ki brio ki ba haki por ki ba mensua ngim sum lapoi kan mau kumta kum ki kan thai ngi don ka benta ban sedang nalade na yeng jak imlang salang bat dah kejing trilang kan iwe pat kadi kata ba ong pi kong bakor ka jing bantai ka basutana syabat ka badisha ne ti ngasukwa ban klib yang pi sakani ka wei kong bakor kalong ni em ka badan kam bangin pensluri ki brio ki badan haka balang ni ka kanyam joki bekin long ki vaccine advocates no bentaka emlang salang jungi longi don kamban jit iki beri ki ban wan chakmat mo nakabalang jong pi bekin long ki vaccine advocates bekin nyalap sipang jing don kam jaka vaccine tapi so kum no halor kata hot kong daya halur kan ni te ngi long kumbangi la yalap kan ya ka vaksin mo ba tu IT ka ngan tu pi ba ha ka balang presbyterian jongi ngi yo i gitu ki jing tho let's say bat ki yo i jing kran ki YouTube lakin nong sharai jong ka balang kum ki pasta bat kitu la long kum ki jing yalap ba bet wat nam chap tieng wat nam chap tieng ublei ngila duai bat ublei la ai ya kan ni ka jubab ngis ngo pala ban ai ngo ublei ba u ai kan ka jubab ban ya da yangi tie kan ni ka jing let jongi lang ba kini ki awareness program ka jing kai ka long kum ka jing alap dengan ngo ba kam dei ka ba kam long ka ba namar balada mangi ngila sim ka vaksin ngia thu ngi ong pet ngal det sim kitu ki ba 4 sim ki ota ngila ngalai kenduk mar kemar ki boong tak ngarungan let de kam tami ki pasta lele da ki keli pasta ilok jongai di pasta pila sim ne em de ngarungan let ki don kata ka jing sngo ka jing su shngan pi ha ba ki nong yalam balang ki don kan ni ka jing su scam de kade namar ba shisin bekin nong yalam hi ki yalam ya ka ka ba bhai barok ki shanya ki put nei te shwa bangin beteng bengen ka program Doctor Speak ngin pai ken dia shagini ki jing pen bana Ngira iyo hadin ding kong yo sui no inong tre jonga. Dadin mai te ngam tip iyo infect na ngam tip dadin kata tinggi pedeng di sumari iken. Ai bam ai di tinggal infect sanga. Infect sanga tela infect satu wi ka khun ru kata kali ai bam ai di tika sa infect makaru. Kara kwa kadi khun ru jongi ken basa lamat ni. Tama hadin tu khon khandu jonga pede ka sumari kupa ken. Kasumari kupate karu kalau along kalong kala kadon bat ngah tu kapor bangala mi sarum saning mat ngala thiang tu ti makala infect lum maka tambah ka bade long kadang klan kadang sai kum tu makam pat lele hadin tu kade kasayo covid na maka tika na yo covid imat kada kala bit lupa nangi tika sai kpar yo covid lang ni ro ngut ngila experience ni ko covid ngila yo infected by the covid ken tambah long ngila syahad syua ya katang ya ngila ada sim vaksin hapo poki hospital bisa biar vaksin kan nga sukumen bahwa ngala ya sim ni ke vaksin
te nga hajing sya ka ir nga kala long roof lais nem te kuparu ula don new fus nem ni isya kan bakala kala protect sya ngi ke la ya da sya yo kupa ya khamtam kupa le di conservation mo don kipo bangan ni asung la ting hana mabai la di conservation nem don ki ba ong bakam long kum tani bri finishim kai renga ki khon ja pa ki ong em di ban sim be ipa khamtam bin ya da hanu khnyang ma ba mlong ti haban sim te nang ta kan tingi di sim bra angut life for April dara dep sim kata ka vaksin te dadi ngate nga suyo jing sit mo mala te ngaru kumta kan dangila mat ela di kini ngi ku pau klanyu site ngaru klan site te kidor ki khur bela sim vaksin mangiru ngi dei ban sim second vaksin mangai kpa te ngi thu ban sim be kini vaksin mar ngastu kala da sha ngi ken ira song kum ko ong government protocol khat sausi khasansi adep song kum ta quarantine hi ngasu thu kan bakala arab sibun ladam dei basin fi ka kata jingil andropulais nem panyu fusnem fi kala trejul bhate ke tu vaksin tamangi kular hi barok khoi bangi dimension ni vaksin par khoi ni dimenya date ya ladi ki doktor makin den ni ke dawai ke tengi di ban ko ngo mo kumbalo yang perset yang thliru yo tikang dam ta hang to pot la yap lot ki bri bayo nu khnyang rei menta pat ke government ke encourage begini bensim ki khlong daru barang kha gyap sim ki tika gyap sim injection mo tengi mi hap sim kanya kani ngas thu te Te parlok ni wanam biang ngi shak ni ka program Dr. Speak halor ka phang ka jingit nyam bat ka jing ITK bat I Dr. Lindam bat I kong bakor banat ti kulishubun biang sa sim plai shimata ni ka program ti Dr. Lindam ka jingkli jong IP ka long ba ka jing tre ni ka jing bam tre jong ki bria ban wan chakmat ban shim ya ka ni ka tika khamtam menta hani ka por covid ne ti pisham ba kalong karai marwei ni ka di karai ka kunhun jong nur ba kidon ki section of people ki bam tre ban wan chakmat ban shim ka ni ka vaccine haba ni keren mentana kalian ka jinget temo ka vaksin te ladangan suang hi jing sisa majority la ni ki babon hi ha ba khadu fina perkhat hi jing sisa kalong personal te kalong ngasngo kalong marwai ha ka ba pensiam hi ka rai ka ba khadu kadai ka jong rai ka jonga la ni ka jong phi hi lada pi perkhat hen rei kumba ong men ne mai ma kum kinong yalam ba ngi don am kum ladang ngi don ha ka kun huan ba de ni pek du kinong yalam nei nama kata bali unong yalam la ni leader ngi ong leader udeu unong yalam udeu bala ban influence bala ban yarab la ni ban penwan ni kitu kinong bot jong ki kum no baken sim ya karai am tang vaksin de kono ka benta jong jeng em nan ka penlong ya ki pet ya ka lifestyle mo jong tu nong yalam ki pet ya ka rukom em jong tong yalam ki pet ya ka jeng ka ka kumbi ong mene pastor pila de sim vaksin bila sim pastor ngarungan sim mod udai nakata kadaw ki kadon ka influence lada u nong yalam u leader la ban influence kata kamud dai hiru u leader nakata kadaw ka don hi ka influence haka kan hon ya kata tingin la ban dan ti rei haka jo ka por hingas ngo ba ka rairu ka dehi marwai padero haka las haka khadu ba pensim na ba pensim kata ti ka de ka rai jong marwai khamdam ni ki bela asung thu mongin ong ki bela kham shai bela kham stu hande ba pli la dangi khani ki ni ki ba dang kham long tuna ka jing sung thu ba dangi la ban ong bon sien ni ya bot lang te sunu se ba bon sunu se ba ong ka ba kham suk ta sata mun ban kwa ban pendai thung nya ban pen pang ba su jin jar snap su tau side effect la ni sab ska jing pen tiang ski khobor ja ha kom te na kata kada mas o ka don hi ka benta kom ka kan huan ru ne buat marwai ru ngidon hila ka benta umno bangin sim ya karai ka ba khadu ladangin tria nengin tria ka shong hi ka munjing mo mundan manu bala mundan bala penbor ndre kitu ki baya lam shakmat pat kidi banne ek ka bade kile ka bade ka jing ha jam paro ti kublishipun doktor lo kata ta ka jingkli jonga ka ya chi kong bakor ti kong bakor bali pat badon ne ki briu ka jinget ki bakentat pu uniu khnyang jimpang coronavirus but ketika kala banyada kimnget do uniu khnyang udon but ka jing ITK ru kimnget ba la banyada ta ka jing shem jong phi pat bali ki don kini ki briu kom ta
Dr. Kong Daya kumba ong I Dr. Mentan mo kawan hajuk kedai ka jing mon ka jong ubriu simen ngim laban penbor. Kumba don ba ong balada pimpong hi ka juti ya kata ka juti tong ba pong utip ma. Tingim laban penbor kedai ka jing sung thu simet ka jong ki ha ba kim dei ngim dei ban penbor bat kumba ong biang nadu ba sedang ngim dei ro bat stigmatize ya ki. Tika don kene ka jing keli ka ba ong ba hatu ngi ke ba simtika ka mut ngi kelam nget show ya ublai. Nang ta kadon per ka ong pat ngi ki bom sim pat de hatu ngi sak keren ben hakini ki basim kimi ikum kita ki ke hejing sisang ini ban buram mar keliang te kan ka jing bom nget ba kadon uni u virus udon le se kala bandai kum ba ngi pai beng sak tu ka ba menne kalong namar ba ka jing bom ya kendu ti kena para brio kum ba benrap yang ke bi doktor ong mentan kim don gitu kijing batai ke ba syai ha ka basdang te lai kendu shua ya ki brio ki ba kam step ban patai ki bala ya wat ki social media but si sien bala yo to social media ka balong negative mo tin pareng kan feed da ka tu ya ki pat ki tu ha ba ki sngap lana so mal lana social k ki ong uni virus undan ki don wat ki bala kendu hayeng la jongro la don ki jingjaro ba kim ya bit ya la de ki ong dei nang ta ki ja kum ki tu mo doktor ngai da ka burom ba ki don ki ba la don symptoms yang tongin tes umdan umdei ti don pada gitu ki bala si tomjur na tes umdei kapan kulumar bahi ki brio ti kong umdei virus ki umdei ti nang ta pade ngan ya tu biang sakawei ka jingjama ngi ha yeng ngi duai kerpang na ka benta bangin lat na kene ka jingpang pangin da jer kerpang na duk macam senyam kam tam kini ki bala no kerta 4 don tika mo ti wei na ki bahayeng jongi bala prapun riu senyam dang mentau senyam I don ka jing I don kini ki dakken si tom malumala ila don lupa ka jing pang sini bat kiwei ti ong let check up doktor lap dei ka sing let check up ila let check up habi let check up si PHC te ka rule ka long bain hab ban test positive threat ngi kendet parong ila duai ngi kendet pa I test positive bat ngim ya nut chu ban ya let ngim ya nut chu mangi mo ben sai kiwei ila de ngila tiang kum ka yeng la ya jauh umat ru ba ini ibala no kerta idon kani ka jingpang tale pen bet wut kum no ban le bat hadien bangi phone yi ni le jungok kum om ne ta ka jing sengken thai rangkat bat si trai mo de ki kendon habi keren bat I long kum I keren biri om dei pi virus na klem pang I om klem stam dei om han rei kata klem tang jing keren biri ya namar endang ya keren hang tang om bet ni la duai nam ta jong pi bat pila dap IT ka pi don positif pi lei kata ka singi bing le jong di singi basau hadien be positif ila nang klan ke dong ki singi ke ba I hiar oksigen mo han rei ila nang klan bat ka ka ba ma I ong don ki wei dei kum no bala temen ka tu im lei han rei kum kini la da ja hala de ngi lap ngi sung thu ba udon utau virus bat kum jo ro ngi la don ki bahayeng ki bala klat no na uni virus ki bangi I ba ka per ti ki don kini ki kum hash nong ru kini ki long yeng ki bala mat uni virus haba sedang ki umdan ki don I wei ka yeng ka patrei hajan jong pa hospital haba ki ngat ningkong ya uni virus haka than jongi mindap ka jing kendit ka background ringi so komen ba ita ilong kemi menta ilawan trilang ban ong wat ju ong umdan ni ong ti habang yo sngo ki kubor kam tam ka ban ong ban IT kai ki banget mo habang I keren sakang pang ketika ba kam la ban trikam la ni ki kentat mo ki jing IT ka ki sngo kumba kum ong mentan ki sngo kumba ladang IT ka kamut kapau bang ngim san ya shu yu blai han rei ngim kan mau pa de ba de u blai ba ai ka ni ka ong mane de u blai ba ai ka jing start saki no wat benia de nak ta ka daw ki la ban don ki ni ki jing sngo brio ki jong ki han rei ni dei ban sai ba ka science ka dei tang ka lat ka lenti ka ba ublei hi u ai la ban panon kam ya ka haka jinglong haka jing kilan panon kam haka dur ka ba sniu na ka ba han rei ni don kam banon ka jing shania ka ba scam kum bul ong na du mane ba stang ke Ketika bapak time pi kombakor halo kata ka jing shana mar ketika ro ketika jing tristom ju brio bat ka jing shanya haublehi pengen sayo kala jing ya dana mi knyang Jepang dai ti ka dok ka jing kli janga ya pi pat Dr. Lendam kalong ba kumban pen ken mau hadu kat tu kat ni ka vaksin kala ban ai jing ya dana ka jing pang covid ti pila ban batai kam shai ha kalyang ji doktor kum ke experience jong pi ke ka jing yada ka bas camp ha ba ka vaksin kala ban ai ha kan ka por klam ba covid
Thì cũng có jing trikam trong cái vaccine là ban ong cái này thì cái đơn ngem là ban ong bakal lom 100% shispa đây na ta kadang ngisa ong mengidan kam hi bangin sumari ladi banding ni ki mas banya sat kiti banya jangai namar hadin bangi yo ya ka first dose mo mengi hak banyo dose dai ti hadin bayo ya ka first dose jong vaccine kala ban trikam hadu mulai pulai persen mo kata kacing baking yo kata kacing kan menta nang tala dangin la yo hak yang banyada kan banyada banam yo ayu kanang jempang then la yo pat ya ka second dose kan ya dah hadu 4% mo te kata kalong na kata kadang ngiso ong ka ba kamdei kata ka ba shispa te hendai kan ya dapat de na kato ka ba kibriu kan lait na ka jing stom jur kan badau kem makan ayo vaksin ni ong kan lait na ka jing mo ban lait hospital ne ban pois ka ICU ne wat hadu ka jing yap te bat ladangi shim ka first dose but de kan ya da kumba 90% na ka ban hab ban lait hospital mo ten la shim bade hadu second dose kan ya da le hadu jen kumba khandai 4% kyo ban lait na ka ban lait sha hospital. Te menta ngi ong wat mentan pidang ong am identity bala yo vaksin tang bai yo positif kata kala banja. Te nakini ki cases shubo dan shispa ngot ki bala long fully vaccinated lani ki bala yo bro al dose. Shubo ki kam yo new ki long positif. Re nakini ki shispa ngot la banum dan hiru iwe na ki ban kladru. Re lada kladru la ban na kum no tang iwe. Na kita. Mut kala duna bahagan ka fatality kan yuna banong kajing sirkai mansim kajing im kala hiar mo kata kajing trikam kajong vaksin dia doktor pila ban pensutu kam shai ru iki bapet yang ka program ba bun bakli ba bale danga yo ka vaksin ngadang yo positif henry kim sutu ba kadika la jingya dapat pila ban kran ba kam shai halor kata ban pensutu iki bre hoi kong bangi ong mentan ngila ong shai ngi klam ong hi ba kan la ban ayu te ba kan ya daya pi shispa wei bela ai phim yo shu kam long kum ta na kata kadang ong first dose tang life percent second dose tang 60% hare pio in mo niu khanyang jing tang hi long ba da kten pharang ngila ban ong bolong very deceptive ani ulong seni ulong butu ba te mo ulong na po ti na ta kadang ngem dei ban can sting ngi dei ban sumal bah ngem dei ban bang la yo vaksin te la sung sngan let kat sibam wan samon nai da ti than nai deng shu ne ka mas tu mo ngi dang dei hi ngem dei ban sngo phla te ban ong pe te la yo vaksin na positive ngem dei ban sung phla ngi khlam ong te na do bas dang bakan protect api thenam positive shu nai la da positive ru hababun hi ti wat ki ba positive ru ki long asymptomatic ila on kata na da maswa mot kim dan dak kim dan sinang sin balai ki su ice expose ni la kut na kata kadaw ni sa penlong ki bre bakan ong ne yu phi su bayong khali ki can sting ta henry habang ni la yo i hi ba de dala ka jong ki khamat ya ki cases ki ba do no na ko ka yen ni do hadu jan arngot teng wat lai ngot ru tiên ngem kalong ke ek basungsi kan ngem na kin bangem shuang bakam dei tang kata ka bayang klem lele pi nama ki baklan tam lele ni bak pli ni batlat ke badan jing sitam lan ni bla kham no kamet ka kata mo ngin ha ban perkhat kan ban ta jong pi mo kata doktor ba patai mo pi ka jingkli jonga pi kalong ba na ka yang ki kan thai pat mo kerpang pat la dai ngi pet chakal yang ki kan thai ki balong ki nong yalam ha ki kan hun jinget ba pher ne na ki kan thai ni ki kan thai hala ki ying ki sam hatu ki don mo ya kan ni ka benta la ni ka ek benta jong ki ha kal yang ban pin ki pat ya ka kot ka kya ya kata ila ta man mo flakran ikong bakor nei khendian ngarung aspa ban hang ta ba hoi kom ki kan thai te ha ka jing sham jonga le mo ha ka jing trei ya sham ba hi ken bat tara kan thai balai pet kini ki ba armet ru na do badang armet mano musu mari itu ikon akpo kami hi one check up man punai one shim ki inject one balai ban bam bandi ba man sumari ikon na do dang don akpo ta ka de ka kamram mo ka sap ru balai la ai ka kami
te lakaru kumno ban pen bam kumno pen di kumno ban pen phang kumno ban pen sum pen sai ban pen biang ka yeng ka sem mo su ong no ka kan thai hi te kadon ka penta ka bakhara palat nadun sedang na layeng kan thai te ta da beli wat ka mu ha ka proverb ki ong ka kan thai ka bastat ka te la ka jong ka yeng no ro khanya thangi ya sngoi ka ta ka jong ong te na kata ka ngi ka kan thai ka di ka wei ka main mo ka person dan ni ka ba dan kam ha ka long yeng ka jong ka nei ha ki jing hikai ki ba pher kom bai lam ong ikong mane banum ong ka jo te kom ki nong lam ru pa de kom ki kan thai ngi sngo man tan ki example bi ai mo para kan thai te ngi yo bha ban ya selok mo ngi kham shuluru mo ngi thu ki ba kham re ki bangi kham ngim la ban ya thu ki wei ngi dan na ta ka influence jong ki nong lam kan thai mo lada ki don ha ka balang lan ki don ha mo kem kita ki nong lam te ki kamburam ru hi kan kini ki wei ya ka baken kam sengap nama kita bakini ki ki kan thai ki long mangi ki don la ka long yang ka long sam ki ya lengkat ki bangi ni syam hande ki don ru ha ka tekat leadership position ni la ban ong mo hang te ha jong ki ban kum ki nong penya ki nong lam na kata ke kanang bha shu ngas ngo bak kum ki kan thai kan ki don bhai ka ya kan ka responsibility ni ka jingket clear ban pen kiu ha ka liang jong ko ka khia pen ngo thu bhai ki Kulishibunda Dr. Lindam Halokata taka jingkli jonga ka phashi kong bakor ti kumnu ka balang pat kala ban le habaki don ki jing hikai persha mo ya kila jing yada ba jing sumar ka ba penlong ki bri bakin arta tien ban let aitika panyada yala di no virus do kong daya kum ka balang tang ban shu ya tip mo kan ka mission jong ka balang Tapi kum kan nuksa kan ka Gordon Robert Hospital kan sarake ka jing dap shispa snem la jam snem. Dia ka don ka to ka Robert Hospital na mar ka de ka jing shakri ya ka met mo ha ka lan jong ka jing ko jing kya. Bat ban om day tang ka jing shakri ha ka man sim. Dia habang yo I ba ki don ki jing persha ha ka jing day wat ha ka leng ka ko ka kya ko yo I mentan ka balang ka don ka jing kit klik ka ba kraw. Ka jing hikai ba kala ki don ha ki ba bun ki benta. Wat na pedeng kinong yalam balang kalau ngebas ngusi bangi iya kata nyu iya kita telek si kumbangi piong mentan ha ka jing dei bakani jing IT karu ki don ki jing yalam ki ba persya te kum ka balang ila ban ong ho nginyu kor ya kata ka jing bompat snuthu jong ki briu dian ringi don kaman pensyai nginon kaman ken mau kumul ong mene ba ngila duai mencam senam ngila duai te ta ka balang bat ka jelai barok ka wei ki balang ki ba pher lagi jong ki jing pen bedru ngila duai ngi ong ablay pen kot no ingi na ka jing pang ai ka jing start ki doctor ki scientist ki no research bakin yo ya kata ka tika ha ka jing shisha ngi don ngi day ban sngo ban ai ngo yu blay baula jubab kloi kalong ba pla baula jubab kloi kat bala kala ban long le se ka jing duai ka ba baro shi telup ka perthai ngila duai tikum kita ngi don ka man pen sngo thu ya ki briu ba kam day ka jing ngau thu ba kani ka vaksin ka dei da ka wipat re ka dei ka jing ai ka jong ublei hi ko bo ong mene ba dei ublei ba ai ka jing start science ban pen mi ikini ki lat jing yada hoi ki don ki kan hon ki ba da ka rai balang mo da ka ki nong yalam ngilam ong dei ka balang namar ka balang ka dei ka bala seng Jesus Christ Jesus wan ban pen im ya ki brio ban pen kya ya ki ula pen don kam da itu I sembo kendau ban pen pet yu mat la u pen kya roh kasni sabatan ha ba kinong yalam balang ki persya kum kita ki engi ban ken mau ba kinong yalam ki don ki ba ong ya ki dokot jong ka balang ki ong ngim dei ban di da wai ro dei tang kanika dei ta kanika tika jong coronavirus kim judi da wai ro kum kita ki don te kum ba ong beng mene ka ju hi ka di ka jing snau ka jong ki te kata ka ba ong habangin hatungin aitika ngiduna mo ka jinget la ban kali kum kita ki ne ka jing bom ai ka de ka jing bom ai tika kan long ka yangi ka jing biet ko mangi ong mene te habangi man ne ublei habangi ruai ngi lap ngi kren ngi pen scam mo kinong ya lam jongi ki ong ka jinget pidi ban don ka jinget pidi ban nget ya ba piduai menta pat ki ong sim tika nget ya ketika amdei ban so thu bakala ban ong ba ketika kan bujli no ya ka jinget mereka don kam ka jing shai ka ba ngai ba kinong ya lam balang ki la ban kam batai kam shai ya ka ni ka benta ba ka jinget ka long ka jubab da ka ba ublei la ayangi ya ka ni ka lat
ketika ketika solution mo ngelaban ongkum ya kan ni ka jingpang coronavirus menta bagri ka lat ka bu blei uai ba ka dei ka ba ngi don kam ban don ka jing shani a ublei habangi ngila duai han rengim dei ban kelet ba balik saja ni kendram ngi kum ong biang ba kum ki kristan ni tip ba udon uwei unong penwet usoitan kwa dari le bangin imsuk bangin shushania ba chu ublei kum bola tenju yu job tenju ya lada haidin no nami tim bet ya me ti upen wet upen kulmar ki pen mi ki jing kulmar ki ba bunjaj ublei ai hangi ka jing suk pat ka jing kemen bat kwa bangin long ki beri ki pang ki ba jenjar ki ba kordit ma han rei kini ki jing kenram bat kini ki jing pen kulmar ki jing pen artatien ki wan na ka bor bomman ngimban se ban ong ya kata ba ka der ka jing shisha haba ki nong lam balang ni haban ki haban husiar ban pet ha kawan nang nu ka ni ka jing se thu ba kala te ka ktien ka jing blek hikai ba ka jing nget klem ka jing le kalong ka bayap tingi nget bu blei un ai ka jubab ni don kam ban pediang ke don kam ban nget bu blei un ai kalong ka ju kum ba ngi duai ban selap ngi klem ra chatri mo ka to jing tu chapang tu khna ba tang ui khna ba ra chatri lani kalong kum ba duai chapang u khna bile exams un ong ablei rap yang abangan pas u klem krekot Henry don ki khna ki ba krekot pat ki fail di kalong kum ta kum yekrani ketika ru mo ngila ai la sing yo biang ga jingpang bat kum ta ter Henry nak ta ka daw kum ka balang kala ban weng ki jing kai bakala kum ba ban biang meneda ka nuksa ka baka ai da ki jing kai bin pa bin ba da ki jing bom dei ban new ben ye kita ki basung thu bakala ru ning hap sung thu balai ki don kata ka jing sung thu bakala tingi don kamat sung thu ba ketika ka dei tang ka dawai kam dei ka bangin buijli ka jing Kubrish bun kum bakor halor ka jing batai syai kata mo ka dehi habangi la apa nu blei du la ai ngi diban pediang mo ngi diban chanya mde bengi diban gli man ye ki jing gli bam dei mo ti doktor pang aka habangi akren cha pang ketika kan ki don ki bala yo ka first dose jong ka vaccine but hadin kat tu kat ni ki yo covid no nai kum la batai mene kan ya tong balong hadin kat nu pat ki la ban yo ka second dose la dat ki la dep yo ka first dose ki long positive kan nu pat hadin ke la ban yo ka second dose kata kala banja kalong practical bah kata ka jingkali nomor hadin jong ka first dose normally ini ban ai biang second dose mo hadin lai benai te rei menta pade kalong ba kum ka jingjah ni bre kalong ba la yo first dose rei hapadeng yo covid no long positive no tin le amno ni ai no ta ka inject ka ba em ni haban up mo man haban up no subu menta pilong positive te pilong phim dar sitom phen ai hadin suppose ngi phla lai ne dai te khen na ka tu ka suppose ngi khen pa de lai benai la ni 90 days mo ngila man ong in khen na ka tu ka sngi ka pa suppose ka ba la recover la ban lai ai biang ya ka second dose mo kala sai kita to kala benan bade ka ba itu iba yo covid mo la de yo ka first dose yo covid ri kam sitam dai na ban ong le si hap ti hospital iru te kata bre kalong tin la ti hospital ti kin sali abiang ya ka test mo hadu inda long negative te khen na tu ka por bi long negative hadin lai bana ila ban le sim biang ya ka second dose bre pendap na ka vaccination kala sai mo Kubrish bun Dr. Lindam halor kata kalong ka besuk ban patai hi ki bi bakin so thu mo ka dehi ka jing don kam na liang jong ki hi pat bakin sim ya kata kum ba batai ki medical expert dai tang ibengan suang wat sapang kan ni menta hapo district jong ni la don kat tu kat ni ki doktor kan nak liang jong ETC la pen baik way helpline te kila ai ro you helpline la pertashnong ya snoru maki brio ki don kono no jing klish pang vaccine ko e kila ban phone kapor ka diamond step pau do kha baje jan met pada saw hadu ru baje Monday to Saturday Kubrish punya kata ka jing ya thu jong pi nei ti ka jing kli jong ka ya chi kong bakor kum i sengkan thai na ka balang presbyterian no pri bla etre hadu ka ni ka jing no senyan jo pi pila man batai ngi halor ka jing don kam ka bakhya na banta ki nyam to shu ong no halor ka balang jong pi ha ka jing tre kam jong ki ban pen sungu thu ban ai awareness ban ai jing yarap spang ka jing don kam jong ka jing ai tika banyada ya kan ka covid nomor dingi kran sakat no sin ru ki briu ki dang
kli hi gidang kerngak hi ti kumnu pis ngo halor kan ni pat ba ngidon kam man wan bhasha khamat kam tam halor ka jing ai awareness hakal yang jong pi kumnu pis ngo long na liang jongi kum ka jing sen kan thai la ngila an em ban ai awareness mo ti kum mangi ong menne ngalia sing la jubab ya kata ngila persyang ban ai ya ka jing ya dei bat chapang uni coronavirus kum juro chapang kan ka tika da ka ngila ban ya thu le se kum ba ong ba ngala ai ti ndanga le chakmat ben yarap lem ki brieu le visit le jungo ki tu ki ba don positive la ni ki ban pa quarantine ngam don shu ka jing sung ir ngam don shu ka tu ka jing sung artatien na sung thu ba ublei la don kat na du man chwa don kat bat ngan ri mentaru bat kat bat kan ni ka lat jing yada nga kham long sung scam te ni don kam ban don ka jing sung thu ka ba shai ban shai ki hot ka hok ka de ka jongki chimen han rei kim dei ban klet ba ki im lang ha ki im lang sa lang ni don nga nge ha ki doctor itib ha ka ong to ka private health individual health le se bat ka ni ka public health mo ka kam dei ban ya le persha dia la da nga kot nga khya marwei la nga kentat marwei ka long ne em ka jing ma ya ki wei pat ki ba hayeng ha sem jonga la ni ha ka im lang sa lang kum ba ja la da ngi puli ha po Amerika mo ki ai ki mon like luit e ki briu pat ngapuli nga ngol da ngambak la sem arjar san ha Indiana kadon ketu ka balang ka ba om tre ban sim injection bat la ong wei ukna na ma uwan na bari uyo na tujung pang yang persit bat parok tiki kena ata ka balang ki yo yang persit de ka long ka jing sitom ka ba jur ya ki te long kum kini ki ni de ban saukia kum ka balang ba ni don ka jing hikai ka ba kumno ka bangi ai la ka de ban pen im ne ban pen yap ban mo la ban ong ka tin ka ba kham khor te ngi don kam ban sim kya ya ka ni klem arta tin ngi la yu i ya ki jing haki social media la ki YouTube yu i leng ba ki kuboru ba ki nong yalam balang ki le sitom ban pen saya ka ni kum ta la da don ki bompat le ru le singi pet nyuk samo kum ngi chanong kendong le singim da la than ban le ka ni ka YouTube la na ban kren hang tun rei kum bo ong mane leng ba ki city la ni jing kendu pajo ngila ban ai ka jing hikai lem yaki tingi don kampi imat na ki don ki jaka ke ba ka ni ka kubor ban pen sai kam pat poi la ban pet la ni la ban long kum la da dei kum ka jing sang kan theng la ban ong ngila le ka wei ka long ni identify le ni pet ti manu bom pat ai tika da ka jing trelang beri asya ngile tu khana men bo les ken kita ki bom pat ai tika tingi khot yaki na ki khot yaki ki wan na mar kum ba ong mane ki burom mo ki wan te na ki wan ni khot di doktor ban pen sai ki kali jing kali te ha kata ka wei ka sien te doktor imdon ila let no kham kloi ina si batrei hanta i badai i wei na ki long kemi khot jong jing sang kan thai i batai shat chi shat kita ki long yeng bat ha ka si ka bot ki let ai tika te kam da dei than tang ka jing kentat ka ba pen e mo nrengi so thu hi ba la da ki yo ka jing shai ngasngo ka don ka jing kermen te ke don kam ban yo shu ka jing shai ka ba kam benia na ki brio ki ba om dei ban chupan bor ka wei ka jing kentat yung ki brio ka dei ka jing pen bor le se happen bor mo ngi so thu ka sarkar ba ka haban le kam step kanang banya da kam kloi te ngim so thu shu pa de balai pen bor yang ikum ni balai ki yo i ba ki don ki ba ai award ru ye bala yo te ka pen stares ni ki brio mo te ngi don kam ban ngi don ban don ka jing kit kya ya ka banyarap lem ken kanang ba ngin lat no ngin job no ken ya ka ni ka jing pang kadai ka ba batai ma phi ba so tana thadu kata ru na mar ka shong nong rim bat ka jasha ni jala jangi te khubli shibun Dr. Lindam bat kong ba kor banet ha ba flai shimanta ni ka program Dr. Speak halor ka phang ka jingit nyam ba ka jing aitika te parlok ni la poisha ka ba ko cha ka ni ka program ni kerman ba flai yo ka jing so thu ka ba shai ta ka jing batai jo ki ni ki arnu ki nong shimanta tenga dei da karwan lang ka ni ka dei Dudarshan Kendra Shillong khubli shibun